U don uwei u longkpa uba riewblei bha, uba haba ïa bam ja, um ju shah mano mano ban duwai. Hynrei dei ma u ban duwai. Duwai, ong, kyrkhu kyrdoh ko Kynrad ba ïeit ïa kane ka jingbam. Kyrkhu kyrdoh Kynrad ïa ki kti kiba khreh ïa kane ka jingbam. Kyrkhu kyrdoh Kynrad ba ïeit ïa ki kam ki jam jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me ba me la ai ïa kane ka jingbam. Hooid. Ki khun baroh khoit bad ka kmie ki ong amen. Ynda la ïa bam pat, u la ong, ani kam biang mluh kane ka jingbam. Shish, kane ka kmie. Wow. Ka la jlep pynban bad kumta ter ter. Ka shu long tang ka duna um, ka duna um pynïaid. Kata ka jingkhñium jong u. Ta hadien sa shipang u la ong, hooid keiñ. Ha tu ka sngi ruh kito ki briew, kum kito ki jait briew ki don. Ka jinglong jong ki kaba long kum ki mrad bad kumta ter ter. U la khñium khlem sangeh. Te na ka liang kata ka khun ka sngap ïa kata ka jingong kpa. Ong pa, mynne phi la duwai, ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka jingbam. Bad phi la phi la ainguh ruh ïa ki kti kiba pynkhreh kane ka jingbam. U Blei um sngap ne, u sngap ne um sngap tharai mo, pa? Wa, U Blei u sngap beit keiñ. Te hynrei phi da khñium kumto, khñium ïa kane ka jingbam, phi khñium ïa ki briew kiba phi kynduh ha kine ki sngi. U Blei u sngap ne um sngap ïa ki? Kpa u la kyndit hangta. Wa nga tharai u sngap hi. Te ïano un sngap? Ïano un kham sngap, ïa kano un kham jubab? Ïa kata ka jingkhñium jong phi un jubab. Te khadduh khadwai kata ka khun ka la ïarap ïa u kpa ban sngewthuh ïa la ka jong ka jingbakla. Bun na ngi, ngi leh ïa kiei kiei khlem da sngewthuh. Ngi pyrkhat ba ka biang. Hynrei kum kane ka sngi, la khot la wer ïa nga ïa phi ban pynbeit ïa kita ki jingkynriang, ïa kita ki jingat, ki lum, bad ban pyndap ha ki them ïa ki jingkynriang, pynbeit. Kumba la ong da u prophet jong ka jingkyrmen, uba dei u Isaiah ne Thulupa. La ong ïa kine ki ktien na ka bynta ban wanrah ïa ka jingwanphai, ban pynkhreh ïa ki paid Israel ban wanphai biang na ka jingshah teh mraw, ba ka don ka jingkyrmen ka jingim. Ka jingkyrmen ym dei ba kiwei kin leh ei ei na bynta jong phi, hynrei phi keiñ leh ei ei na bynta ïa lade. Phi keiñ leh ei ei na ka bynta ka jingpynim ïa la ka jong ka mynsiem. U Jisu u la wan ha kane ka pyrthei ban ïarap ïa ngi ba ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. U la khot ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. Ki ktien kiba nyngkong eh jong u, kumba la record ha ki gospel, ki la ong ki Bible scholars. Ka dei ka gospel jong Markus kaba la thoh nyngkong eh. Ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 15, gospel Markus. Ki ktien ba nyngkong eh jong u Jisu. Phi kwah ban ïohsngew ne em ïa kita ba u la kren? Ka hima U Blei ka la jan. To kylla ba mut bad to ngeit ïa ka gospel. Te kajuh hi ka ktien kaba nyngkong jong u prophet ba khadduh, uba lah ban ong u Ïoannis, uba dei u prophet ba khadduh jong ka Jutang Barim bad ka Jutang Bathymmai, u dei ka jingpynïasnoh ïa ki ar jutang. Ki dei kine hi kijuh ki ktien. Ba la ïohsngew ka gospel kaba mynta ka sngi, ba ka ktien U Blei ka la wan ha u Ïoannis, u khun u Sakaria, ha ri kynjah. Ka mut aïu kine ki ktien? Ngi dei ban pynlong ri kynjah ïa ka jingim ka jong ngi. Ha ka jingjar jar, ha ka jingduwai, hangta ngin sa ïohi bha ïa lade. Haba phi leit tah powder, hato phi leit tah ha ki toilet lane ki jaka ba don ïit, ba don paidbah? Em, pynbhabriew ïa lade, phi leit sha ka kamra. Ka dressing table ki don kiba ong, lei ka ïit kaba kyrpang ba phi buh ha ïing. Phi i ba ngi leit peit, leit jngoh ki ïing. Ka don ka ïit, ki don sa ki powder bad kiei kiei hajan. Ka mut aïu? Ban pynbhabriew ïa lade ki. Suk. Mo, lada u powder buh shatai lane ïa jingtah khmat shatai bad ïa ki. Mo, hangto don lut baroh khoit. Ha ka jaka ka dressing room ki ong. Te kumta ruh, kato ka dei ka jaka ba jar jar bha. Haba phi dang tah khmat, phim kwah ba kiwei kin kren ïa phi. Dei ne ym dei ne? Ha? Ba phin concentrate bha. Hangno don ba tah ïong ruh te, la bakla te kum tah sha bym tei ban tah. Te kumjuh ruh haba phi sat shñiuh lane phi shave, mo, la phi khie tymmen. La don ba kren ïa phi te phi la kum bakla, phi la kum ot ïa lade ruh. Te ka dei ka jaka kaba jar jar. Ngi shem ïa lade, ngi ïohi ïa ka dur la jong ha ka jaka kaba jar jar. Kumta ruh, u Ïoannis, ka ktien jong U Blei ka la wan ha u ha ka jaka kynjah, ha ka jaka jar jar. Ngi dei ban thaw ha ka jingim jong ngi ïa kata ka jaka kaba jar jar. Ngi dei ban thaw, ngi dei ban ïoh ïa kata. Da kaba ha ka jingduwai, ka jingpuson, ka jingwan ha ïingmane, bad kita ki long ki jaka kiba jar jar. Ka jingpuson, ka jingkhmih ïit ïa lade, ka jingpeit ïa lade. Khamtam ka jingshim ïa ka sakramen jong ka jingpynïasuk, sakramen jong ka jingphla, ka dei hi ka por jong ka jingpeit ïa ka jingjar jar, ha ka jingjar jar ïa ka mynsiem ka jong ngi, ïa ka dohnud ka jong ngi. Te kane ka ktien jong U Blei ka la wan ha ka jaka kaba jar jar. Une u ban sa long phadar hadien sngewbha ban, u la wan na jngai ba kam lei lei, kam pher, te hynrei. Lane ban trei kum katekis. Kata ar tylli. Ban un long phadar lane un trei kum katekis lane kum u nongpynkhuid ïingmane. Te ka dak ka shin ba wat ki khunlung ruh ki sngewthuh ïa ka jinglong kyntang na ka jingkynjah jaka. Kim hala ri, hynrei u shu wan beit jar jar shane. Ngi shem ïa U Blei ha ka jingjar jar. Hi, ïa U Jisu ruh um shym la kha ha kata ka jinghum hum ham ham. Ha Bethlehem ha kata ka por ka don ka jinghum hum ham ham. Ka dei ka jingwan na ka bynta ka feast, na ka bynta ka jingrakhe. Mo, ka jingrakhe ïa ka sngi burom. Hynrei ïa U Jisu la kha harud nong ha ka jingjar jar, ha ka jingkynjah. Ka ktien U Blei ka wan. Kynmaw, wat ong ba U Blei um kren. Hynrei kaba donkam ka long ba ngi hap khlong bha ïa ki eit shkor jong ngi ban ïohsngew ïa U Blei. U Blei u kren. U kren. U hikai, u bthah. Kumba ong ka Salm kaba 119, dkhot 105, kaba ngi don hangne. Ka ktien jong me Trai ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga. Phi, ka sharak ïa ki kjat jong nga. U Blei u kren, u kren. U kren ïa ngi kaei ba ngin shim. Te na kane ka daw ha ka jingim jong u Ïoannis, la dep kren ha u. La dep kren nyngkong eh da U Blei ha u Sakaria. Hynrei u Sakaria um shym la ngeit, um la mutdur ïa ka Elisabeth kaba la tymmen haduh katta katta ba kan lah ban kun khun. Te la pynsngap jar ïa u ba u dup shem ïa U Blei. Ka ktien U Blei ka la kren ha u Bad la bthah u ban khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut. Ka dak ka shin jong ka jingkylla kaba mut ka dei kaei? Don ruh ka dak ka shin jong ka jingkylla ba mut da kaba ïalap ïa ka baptisma jong ka jingkylla ba mut na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. Baptisma ka mut ka jingpynbaptis ha ka wah Jordan. Te na ka liang jong u paidbah uba la sngap ïa kata ka ktien jong u Ïoannis ba ki la sngewthuh ïa kata jong ka jingbakla, ïa ka jingtlot, ki la wan shah pynbaptis ha u Ïoannis. Ka mut aïu kane? Ngi lehse ngin ym sngewthuh ïa kane ka jingmut baptisma. Namar ha ka por jong u Jisu te pynngam te. Ngi ruh dang don ki jaka jaka jong ki diocese ba don ruh ka jingpynngam. Kane ka jingpynngam kam dei tang jong kine kiwei pat ki balang mo. Te hynrei na ka bynta ka practical aspect jong ngi, bunsien ka jingpynbaptis ka la long beit da kaba shu theh um. Ïa kaba lehse wat ki ha ka sngi Pentekost ruh la ong ba ïa kita ki 5000 ngut khlem pep ym don wah ban leit pynngam, la shu sprinkle, la shu theh um ïa ki ban pynbaptis. Te haba phi pynngam, jia aïu? Nga pynngam ïa phi, buh ïa phi katto katne second hapoh um, jia aïu? Hato ïathuh ïa nga? Phi ksaid ne? Phi ksaid biang ban im em? Namar phi hap ring mynsiem. Ynda la buh hapoh um phi. Te kata ka jingim jong ngi ka long kumta. Ban pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban im da ka jingim kaba thymmai. Da ka jingim ban ring mynsiem da kaba suk, da ka jinglaitluid. Ym dei ban don kaei kaei ba wit. Ïa ngi la khot sha ka jinglaitluid, ka jingkylla sha ka jingim ba thymmai. Ban ong ba, pleng, nga donkam ban ïap ïa lade ban dup im ka mynsiem. Te kane ka long ka jingkhraw jong ka jingïeit jong U Blei, ba u ai ïa ngi ïa ka rukom im kaba thymmai, ïa kaba la sdang hi ruh na ka por jong u Ïoannis, ba la leit kylleng kata ka thaiñ Jordan, ka wah Jordan. Haduh mynta mynne ngi ba la leit sha kane ka wah Jordan, ki don ki jaka jaka ha kaba don ïa kane ka jingpynngam. Ngi ba ngi leit, nga la leit arsien ha kane ka jaka. Hooid, namar ba ym don jaiñ te la shu shim da ka um, la tah ïa ngi, la pynïabaptis uwei uwei pat ba shu ai um. Hynrei don kiba da wan sha ba pynngam ban ïoh ïa kata ka experience, ïa ka jingshem ïa kata ka baptisma ba la ai da u Ïoannis, ba la ai, ba la pynbaptis ïa u Jisu ruh ha kajuh ka wah Jordan. Hi, te u Jisu u la pynkhuid ïa ki um jong ka wah Jordan da ka jingshah pynbaptis jong u, uba khlem pop. Te ka jingmap ïa ki pop kam dei eh kata ka jingpynngam um kaba kham ka kordor, hynrei ka jingsngewthuh ba U Blei u map ïa ki pop bad u pdiang ïa ka jingim kaba thymmai. Ïa kita kumba la ong ba ka dei ka jingim ïa ka sur jong ba la kren lypa da u Isaïah nongïathuhlypa. 600 snem shuwa ka jingwan jong u Jisu. Ba kaei, ïa ka jingwan phai jong ki paid Israel na ka shatei mraw ka long biang kum ka jingwan phai jong ngi na ka pop sha ka jingim kaba thymmai. Ka jingim kaba thymmai. Bad kata ka long ba ka sur jong uta uba pyrta ha ri kynjah, to pynkhreh ïa ka lynti ba jong U Trai. La ban ong u Isaïah u ïathuhlypa ïa u Ïoannis ba kata ka dei kata ka sur ha ri kynjah kaba phi dei ban sngap, ban phai sha U Blei, ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong u Messiah, u Nongpynim. Ka sur jong uta uba pyrta ha ri kynjah, to pynkhreh ïa ka lynti ba ka jong U Trai, to pynbeit ïa ka lynti syngkien jong u. Ïa ki jaka them baroh yn sa pyndap, bad ïa ki lum bah bad ïa ki lum rit baroh yn sa pynmadan. Ïa kiba kdor yn sa pynbeit, bad ïa ki lynti khahruh khahram yn sa pynjlieh. Bad u paid bynriew baroh un sa ïohi ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Ngi ïohi man ha kane ba ngi ïaid procession ha procession Maria hapoh Dam Synñiong. Ka dei ka sien ba nyngkong ïohi ba ka Dam Synñiong ka bi khuid khyndiat. Mo, kham jlieh khyndiat. Te kato ka long ka kano ki sngewtynnat ban ïoh ïaid ha ka lynti kaba jlieh kaba khuid, ki sawdong sawkun la theh shun bad kumta ter ter. Ngi dei ban ai khublei ïa ka Dam Synñiong halor kane. Te ha ka jingim jong nga jong phi ruh ka dei kata ba ngi dei ban pynbeit ïa ka jingwan jong U Jisu, kaba kaei ka lynti kaba u Jisu un ïaid. Kam dei eh ha ki surok, kam dei ha ki ïing ki sem, hynrei ha ki dohnud jong ngi kein. Ha ki dohnud jong ngi. Lada u shem ïa ka dohnud jong ngi ba ka dap da kata ka jingbitar, da ka jingingkhong, da ka jingkwah pynhiar kyput, khlem pep hi. Kata ka dang dei u lumbah. Lada don ha ka, u la lap ïa ka dohnud jong ngi ïa ka jingawria, ïa kata ka jingmlien kaba sniew kaba ngi don, kaba ngi buhrieh, mut U Jisu u sa sngewsih, um lah re ban shong ha ka dohnud ka jong ngi. Kynmaw, U Jisu um dei u jingshu pyrkhat lade, um dei uta uba shu ong imagine, ba shu imagine, shu mutdur. U Jisu u dei u briew jong ka history. Kumba ngi la ïohsngew na ka jingpule ka gospel, ba shuwa ban thoh shaphang ka jingkha jong U Jisu, la thoh shaphang kita ki nongsynshar kata ka por. Mano? Tiberius, uba dei uta u Kaisar hi, nongsynshar Roman. Bapli ki paid Israel kiba dei ban shim ïa U Jisu, ïa U Blei kum u Syiem jong ki, ki la sah synshar ha ki nongwei. Mano ba peit ïa ka Galilea? U Pilatus, u la long u lat jong ka Judea. Bad ki dei ki syiem Jiw hi kine, ki syiem tyngshop, kiba dei u Herod bad u Philip. Kita ki dei ki ong ka vassal king. Ka mut ïa ba ki Roman ki thung ïa ki trai shnong ban long syiem, ban dup lah ban control. Ban control tang da lade kam dei ba suk. Hap ïoh ki trai shnong. Ki trai shnong kiba king khlieh kum u Herod. Ban shu kohnguh beit katba ong. Te ngi ki dei ki syiem kiba, kita kiba la kam ïalade kata ka burom syiem ha ka nongrim jong ka jingkyrshan jong ki Roman. Ym ka jingkyrshan jong U Blei. Phi, te ha kane ka jingai jong ngi ïa kane ka historical perspective, mo? Ba ka jingwan jong U Jisu ka dei ha ka por, ka dei ha ki briew kiba kmen. Te ha nga ha phi ruh mynta ngi dei ban sngewthuh ba ka jingwan jong U Jisu ka long ha ka lyngdoh ka lyngsnam, ha ka jinglong kaba shisha jong ngi. Te kane ka daw haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka Eucharist bakhuid, kynmaw, ngi pdiang ym dei tang ïa u briew ba wan ba don sha jngai bah. U dei ba don hajan, ba la wan im ha ka history jong ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ban sngewnguh ïa u. Ngi dei ban ñiew syiem ïa u, ym ïa kine ki syiem jong ka pyrthei. Bad ba u synshar ïa ki dohnud jong ngi. To U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingsuk, un ïalap, un ïarap ïa ngi. Ba katba ngi don mynta ha ka sngi U Trai kaba ar jong kane ka por Advent, ngin nang ïai riewblei shuh shuh, ngin nang shim kabu shuh shuh. Ym dei tang ban pynitynnad ïa ki ïing ki sem jong ngi, lane ban thied ki jaiñ ki nep kiba thymmai, lane ban saiñdur kumno ba ngin ïalehkmen ha kane ka por, hynrei khamtam eh ba ngin peit lada ka mynsiem jong ngi ka dawa ne em ban kmen. Ka dawa ne em ban kmen. Ka sa dawa ban kmen lada ka don shisha kata ka jingphai na ka jingim kaba bakla sha ka jingim kaba dei. Kynrad ba dei ma u u nongpynkhiah ïa ka jingmong jong ki dohnud jong ngi na ka daw jong ka pop, un ai ïa ngi ïa ka jingdonkam ba ngin lah ban mih noh na kata ka pop bad ban shim ïa ka jingim kaba thymmai ha U Khrist. Bad da kaba kut jingmut ban shim bynta ha ki sakramen, khamtam ka sakramen jong ka jingpynïasuk. Don hapdeng jong phi hangne, lehse nai pyrkhat shuh ka sakramen jong ka jingpynïasuk. Wat ïa ka sakramen jong ka jingkyntiew kurim ruh pat shim. Haba kiwei ki wan ban ïeng lain ban pdiang sakramen, phi shong tu. Phi ong ngam, I don't care. Long noh ban ong mynta. Ngam khuslai. Nga tip ba don ka jingeh. Nga tip ba don ka jingeh ha ka jingbym pat lah ban pynbeit ka shongkha shongman. Duwai. Ïa mir jingmut. Khot ïa u lok, khot ïa ka lok jong phi ba kumno pyrkhat ba ngin pynkhreh shisha ïa ka lynti jong ka jingwan jong U Jisu ha ka dohnud jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.